lada phia yakini ki jaited wat kata wat khet yakini ki jaited naba pitang subakla tok naba pitang sukta tok kabamot kabi kalabet hakti jongpi bat kumta dan jingma ka jing em jongpi te haswa bengnya yad yakani ka video syakmat ban page yaki kato ka netli ki ted ki bama bat ki balong bi te kendiat ngasuka ban keren hakabai dai bat ki ted uted udai ujajing thong uba bonsen ujumi bej naki jabo ajaban ki badan syane syatai hakaba haklau ngila ban sakhi ba uted bonsen ujumi na jaka badan kisla kibala yap uted ulak ban he haka jing he ka bahado sanane nriu inshi bat ulak ban red ro kat kum ka jing red jang isiap ikhendau uted syapo aja khendau ulang ubah he bahado kata ta ba ulak ban poiru ya ka jing he ka bahado kendai kilometer henry kat ba sajrong pat uted kilong kibaret bah uted tangda kisngi lane hapo kasi benai uted udan boncaj hangne pop perthai bat wat ki scientist rukla ang bahadu kene khlemat ke bamenta kimpat teblot ya jaj pacaj kitet ki badan hangne hap perthai kitet kidan ki balang ban bam bat kidan ki ba amlang ban bam te kumta ki paj ba ki de ban pikir ba ha ba ki khet ya uted te to menta hadin mapilayo asngau khendet chapang uted te mentang nya yaj no bet sakmat bat pei kitet kumba kato ka netli kino kita ki bama ba bat ki bomlang ban khet bat ki bomlang ban bam te sasi na shog nya yaj ka video sakmat like ya ka video bat subscribe lu ya ka channel lada piklam pat subscribe basa share ya ka video sigi parlok para jor chong phi yo lesse phi syam ba ka video kalang ka badan kam te to mentang nya sedang no false moral mushroom une uted udan arjan uwe ubalang ban bam bat uwe ubam lang ban bam une ubang apani hangne udai ubam lang ban bam hendrai une pan udai ubalang ban bam te kumta da pikir bahap pat ba kikis ngelenget hakeleng setlak chokni ka perthai babana badan ki beru ki balaklat asyan hadin bakila bam une uted tangna ka daw baki bakla khet kumta une uted ubam lang ban bam latep kumta u false moral kat ba ubalang ban bam pat latep kumta moral mushroom une uted usyaj mi ba haki jaka ki balong kham terkhong ba ki jaka ba kham long siap bad ya une uted lala baru hapo kari Amerika Europe bat kumju hangne hapo Asia hakaba kari India jongiru kadon une uted lada kino ki beru ki balabam kin yo bi no ne uted kamot ki beru hadin makila bam ta hadin sausan kenta kin pre kin yo sngo ya ka jingsu ki po jongki balada kita ki beru ki balay sngo ya ta ka jingpang kim sumar ka bamot tang hadin arne laisngi uta ubreu lane kata ka beru ki laban klat hasyan saune we ujaited ban ngatharai babona pedang jong phiru phiatip une ujaited sayo komen kumno phikhat yo une uted ulang uba mabah do kata-kata bad uba kloy ban penyap ubreu lada ubreu ukum bam bakla une uted udan hakathob ba ude uted ubama ubalong bi namar budan yang kata bi yang balatep kerteng kum kata ka ama toksin bad une uted tangna kerteng langsung tho bu ulang ubama namar ka kertang jungu kadai false mushroom haktin khasi kamot utet ubabin te kumta tangki be tangki full ken bam yo ne ujaitet te kumta pikir ka bam yo ne ujaitet une utet lada kino ki beru ki kum yo bam bakla une utet un pen sneu yo kidney bad yo utar jangi ubreu balda kino ki beru pelada bam ro tang hadin ar lai kenta kinya sngo yo jing sukpa kinya sngo yo jing pre kinya sngo yo jing penhiar balda klem sumar kan jing pang kabumot ubreu tang hadin lai lene sausngi ubreu ula ban klat asyen
sau newe ujai tet bat ngatharai unero bon sinap dang chopi pisai sakhi telada pitep saya komen hapo achakane kap video ya une utet latip kerteng kum tau deadly webcam mushroom une utet ulang ubama bahadu kata ta namar budan ya kabi ke bashir kai ya kabalatip kerteng kum kata ko oralin une ujaited usai mi ba hajan dingse bat usai mi baru haja kabran ki plang ki ken bat ki baret baria kino ki beru ki babami une utet balda kim sumar kin jua ya ka jingpang ka bahau kit nihi balda kita ki beru ki babam anda kila dabam hadin arsngi kin sayo asngau ya ka jingpang barasua kata ka arsngi kin mi asngau hadin arsngi kin sayo asngau ya ka jingsu ka jing thar chong u kidney bat kum juro ka jing bamlai ka jing lai penje ka bamot kilangat hakabi chong ne utet balda kim sumar nang taru ka bamot hadin sausan sngihi uta ubrul ne kata ka breu kilaban klat asyan saune we jaitet ubama ba ubashir khaibha pan ngatharai ba bon rap dang chopi plasakhi te saya komen kumno ki khat aktin khasi ne ujaitet amtang bangilap na syaklau hendrai wat aplau yeng ru usai mi ba bat ka kertang junu telatep umta destroying angel mushroom ne utet ulang bashir khaibha namar budan ya kabi ya kabalatep kertang kum kata ka amatoksin bat une utet lada kino ki beri ki belayo abam bat ki balakum ngojo u kita ki beri ki nya sngoy ka jing sukpo ki nya sngoy ka jing suat aja kali penci bat kata ka jing su kanja tang hadin sikenta arkenta henry kene ka jingja amba dei bakala jam henry ka de ka jing sedang joka jing karwat snan ka jing stam ka bashar kai balda am sumar ka bamot ba ubriu un yap tang hadin lailane sausngi sau newe utet ubadai artat uba khadu ubangan batai bad ubadai artat utet uba matam haperthai naba hadu mentah une ude utet ubala bambon ya ke mensem jangki beriu ka kerteng ju utet latim ta udet kap mushroom ban ngatharai yo dan pelajar phiru bala syad yo i haklau yu utet te saya komen kuno pikat hapo achakane kap video ne utet ude uba matam kawan hadin ba namar ba pon ngot ki breu kilaklat tanah kadau baki bami une utet udan ya kabi ka bakhlain na ki bakhlain tam bat wat lada u breu un bam siteng ite khli jong tu utet u breu ula ban klat asyan ke ek balong kendet chu shuru ha ka bai de bu une utet kalong wa wat hadin baki breu kilapan kila syat adu benda i ba une utet hendrai kabi ka badan ha utet kamyap setia palda kino ki beri ki bayo ba mi nutet ban ngana ka bi jong nutet ki beri ki empat yo ngau ya kata ka bi jong nutet hendrai sakumba hadin riu nyau kentai ka bi kelas damban karwaj palda kita ki beri ki sim dawai mardor ka bamot kita ki beri ki laban sitam limba ka jingpang tor bat kumju ka jingpang kiet ni